Yang ni kinong tre hapo ka PSC ru na marang isem sing e pa na kabenta kan ni network. Kam tam ni kum hagani kapor bagi don kam ba ban ai jing tip shani shatai. Wat na kisnong ru yem yo jing tip nang ta ban ai jing tip ni shashi kisnong ru yem yo ban ai jing tip wat shadu shad district ru yem yo ban ai jing tip. Kam tam ka report ka bangi haban ha man kasni. Dia kasem jing e ba yang tepat bala dalam kepala dia bagian penfloy bagian yo ya kan network kat dei kata he ka jing ka bakungsan jongi shani sabo malas ngai PHC teto kumbakan ni resmi ha ka ba MDC jongi lawan ban kadon lang ban ngi ha ka ni ka meeting pangkat ka jing don jongin cha jongi doktor nang ta ki kasenju jong jarang ba chlon ki don ni resmi tengi pasngam sya ki bor ba lor ba nakaliang jongi ngisem jingi ha kaliang ka network namar ba hakpor bagi don kam thai ki report batem tip begini kita ki bagi don kam ru ngim la pikip hakpor namar ba kader wak jungi kam don ting kino ki emergency ru ngim la pikip hakpor ba biang nakadaw jungi kader wak tumta kata de ki jingi jungi namar la sistem tam ye kila dap sinayo towar hante ndrei hadu mata ki klem pale ka connection de nakaliang junga hakani ka por relay ka kim khai kabang ya kendu aku ide bat kene ke Jepang COVID-19 ni sistem sisa ka ide ban le kinu kikam kaptam lele ki po panghaban register gitu ki badon sebaru ka jing bomdon ka network ka thut sisa ini ni haban ya keleng se ki jaka ki bodon wong manwat ka network pon nakaliang ka sinjuk kinong sasnong terus circle ni penpau wijing e ka bakraw ha ke pede berkene network kamtam ke Airtel bergijio namar kumba PE ba kidon dan gitawa hendri kamdan ka connection berkene ka kamtam li ba bangi gi nong sasnong gi kindu wijing e namar ba da kambiang kan wong imla ban le e kamtam li ka ne ka por banta yang hapan perkhat ini COVID-19 bat tang COVID-19 ro ki wi banta kamtam le gini gi department ki bodon ini kadong bat kathan jungi ni sem jing e jumta na kaliang jungi sunjuk na sosial sunong ni kapat ro na kaliang MLA MDC bodon brom jungi bat pin ni keren lam bat sngap ki sarkar bat ru ka juga por na sumun menpa ban na kaliang sunjuk ka jungi ngelapan kre ru ka dokhas sai DC na menta ben pe ka ni ka kam nang ba kan long bebet biang ka ni kadong bat kathan ka jungi namar ka jingbom biang ka network menta la bun snem khamtam hakum kane kapor ba ka jala bat kari baro kawai kamat ya ka jing e hapdeng ka jing yele ya khunyang jingpang COVID-19 menta kasngi kinoi lam sinong jong ka sinong ki badon sha ka thain maulas nai bat ka thain terso kilami shakmat ban panpau ya ka jing e ha ka bai de bat ka jingbom don ka network ha ka thain nakaliang kinai kinong lam sinong kila ong ban nadu menshwa bat tat hadu menta kisem jing e ha ka bai de bat kane khamtam ha ki jingdon kam ki bakar ki kum ha ka pang ka shitom bat ha ka kamyap kamduk kinong sangsinong kum juru na ka banta ki khna ki badang pule hakum kane ka por ka baki school ki paran kam da ka online class henry tang na ka daw jong ka jingbam don ka network kimyo ban le ya kane kum bayo lang ki pat ki khna school jong ki we ki thain bat shu na kalyang jong ginong tre jong ka PHC molos nairu kilapan pau ya kane ka ju jing e ha ka bakum kane ka por ka ba kidan kam banai ki report ha ka por ka ba biang henry tang namar ka jingbom biang ka network ha ka te ka thain kimla banai ki report ha ka por ka ba biang nakaliang uba Charles Marngar ubade UMDC jong ka Mahoti constituency ula shimkhia ya kane da ka baula bu ya ka jingkerpat ya ka sarkar bakan le ai ban shimkhia halor kane ka jing e jong kisnong ki badon ha ka te ka thain to kadon ka wai ka jing e ka bagi pai ba nong snong khamtam e hakani ke area malos nai ga jongi ka bagi kendu kamde tang ga jongi pai ba ka PLC hangni po malos nai ngi i bagi kendu jing e ha ka bai dei bat ka network hakini ki area kamdon network wat hangni PLC kamdon network nakaliang gi doktor gi staff hangni ki ong bangin pentip ngin ai gono ki information sha ki bor gi bahlor jong health department ru kan ka sitom haingi namar kambiang kan network tenang ta kawai ke jing e ka dei ka bai dei bat kinong elam snong ge jongi kirang ba snong ge jongi kimyo ban pentip sa ka health department kimyo ban pentip sigi bor bahlor hagi jing e ge jongi ha ka bai dei ke jing le persha ya kane ka knyang jing panglan COVID-19 ki kombolong mentang kwa bani thu ipi bakidan kisnong hampo win
kila ada penpeniang yu tawar mental asisnem adu mental kimpan ai ke connection pitpoi hampowen mdon signal kendiat ru janang ta pinle sigini gitan kakak molos nai area bro ko wei pimdon network kani gede gejing ke bakrawi gi paiba ke jongi hukum kani ke por nang ta haterso katerso area barok ko wei itu kimdon network kani kala bu sisa gejing tenaga liang ke jonga ngoba kan network hi kadai ke badan kampalan naga mendagi nong song snong ge jongi kam tam kani ke por namar ba haka jaka ka bangi ingin pendep ika kam tang hapo si minit da ka ba telefon ka simpor si kenta la ne argenta banwan report sa PRC la ne ban report sa police station kene ka de jing ka kraun te naga liang jonga ko nong mi kmat ubaret ngabu kene ke jing kerpan sa ka sarkar Meghalaya ka bi ka jongi bakan sngoba ban sim ik steps ban ye kran bat kini ki company ki bala peniang ye kini ki tawa ki badan hagini ki area ki jongi nang ba inyo no ye ka connection mardor nang ba kan pesuk ye ki nong song snong ki jongi ye ki nong kit kam snong ki department sarkar nadu ka PHC adu ki sub center bat kam tam akam ta ka police department du kumjo te kani ki jing kam dai tang ha area maros nai aka mau hati konsumsi ki jongi gidon gaju ki jing da pila akhir na suni dan serum mdon nadu waksu kani ki jing ka bakrau kano ke information ke jing pentip ke pekerki ngimla ban ai ke jing pentip ke por ke babiang teng ke por ke poi ke jing pentip andal habala dir pelat ke por te kane ke jing ke bakrau ke bangi kendo session na ke pat iki bor sarkar ten so bahaban sim kano steps ke balaban pen kloyengi ban yo connection yigini towers ki badan hakani ke constituency blishpon